kaseng nyotrep youth council kalapa jing tho shok menteri rangba kejela ukon rat ke sangma halor kejing makbe ke sarkar jela ye ka khajana bagi petrol pump ki deban sio shok sarkar jela haba pha ye kani kerwa shikilat patai kubor u general secretary jong kaseng HYC uba roy kupar sundram walai thu bana kaliang ka HYC ka persya ye kani kejing le jong ka sarkar jela ban map e ki petrol pump hadu license ban am sio ki khajana shok sarkar jela la ongru ba sarkar ka deban pen pha ye ki tax bagi pajak kiladap sio hakapur bagi tab bagi petrol bagi diesel nakaliang jong kaseng adin ma nilai ilmu bagi lat patai kubor halor ka jing rai jong ka taxation department jong sarkar jela ban penteri kami kata ka one time settlement scheme hakaba on map e ka khajana ya ka bade ban lum ki petrol pump ki badan apo ka jela ki badan kumba arspa lai photli e hakani ka khubor ya kabalami ekini kisni ke beladap ngiyo iba ka sarkar jela lembaga taxation department kamut ban map lai 4% na kata ka tax lane ka value added tax ka ba kini ki petrol pump ki haban sio syaka sarkar jela ha ka dur jong ka khajna lada ken kelum hakini ki lai tli kisnam katkum ka jingmi jong le khubor la ong ba ka sarkar jela ka dai ban yolum khajana na kini ki aspa lai photuli ki petrol pump ka bakot hadu nreus pa san folklore tingka ka pisa ka bakini ki petrol pump ki haban sio ya ka sarkar jela tila da ken kelum lai 4% na kani ka lai ka nreus pa san folklore ka umut ba hadu shis kumba shis pa khandai san crore tingka kan long ka jing sep la ne ka jing du nong ya ka sarkar bat kumju ru bakan long ka jing du nong ya ka pisa jong pai ba nakaliang jo kaseng ngimla ban pediang ya kani ka one time settlement scheme ya ka bala penbet lane ya ka balawan ra dekat taxation department namar kumba kalong kipat ba nong song haba kilet ban thap ya ki umniang ki petrol pump ki jongki kilade ban siul pa ya kani ka tax kaba lada fipet ya ka dor ya ka sarkar ka bu nakabenta ka petrol ka song ka ki order hadu lai 4% ka VAT kumju na kabenta ka diesel ki odor R4R do R5% kabala de Kenya ka pisa ka song dor khatnyo do pratingka silita na kabenta ka petrol ban na kabenta ka diesel pat khadar do khalai tingka kaumut baki pat ba ka por baki siu ki thiet ya umnyang ki thap ki kali ki jongki ki machine ki jongki kila de ban siu kani ka bat kabade ka khajna ka baki ha ban siu ka sarkar nakaliang jong kaseng ngim sothu bakumnu pat ka sarkar kamut ban map ya kani ka khajana ban IA kani ka pisai ka bopai ba nong song ulade ban siu ka sarkar ha ka dur no ka tax la ka sarkar ka don shisha ka jing thumu ban palat lane ban map kani ka VAT lane ka tax nam ta kini light gisnam ni kini ki petrol pump kala de ban thaulenti ban panphai kani ka pisa syaki pat ba ki bedai hok ki try jong kani ka pisai ka mamaki kila de ban siu ha ka por ba ki thap ya ka umniang namar ban ya ki nong ki try jong ki petrol pump makili kila ada ban yo alpai ka commission ka jong ki hakapor bi ki de ka umniang naman la ka liter ka baki ki de ka umniang tingi ngimla ban suthu ba ka ek ba penlong ya ka sarkar lani ka taxation department bakan wanra e kani one time settlement scheme na ka bantai kini ki petrol pump kinong ki try jong ki petrol pump ban map hadu shis pa khna san klor tingka kumba kalong ka sarkar ka jela ka jongi ka jela ka ba ngiduna ba ka yo ka kot telada shis pa san khna san klor tingka ngin chuma ya ka tax lane khajna ka badai hok ba ka sarkar kan yo ka badai ka pisa jong pai ba ka de ka jingdu nong ka bakhrau ya ka jela hi baro ko ye kinong snong hi baro ko ka ba ar ka bangim smolthu kalong bhalor kanu kanong rem ka sarkar ko wanra e kani one time settlement scheme ha ka baide ba kani khajna ka palatip ko ka ba namari ka bat lashim kat kum ka an jo ka sarkar ya ka balatip mun ta ka meglia VAT tax meglia VAT act lene bat ka rules ya ka balashna ka sarkar jela husnam arjasan hakani ka an lene ka kendon kila don pa ki kendon ba kumno on ken ya ka khajna ba kumno on lum ki khajna na kini dila bala dadon ki bom siu ha ka por ka babyang kala ki don ru ki kendon ki ba la ban ot ya kata kasut na gini ya kini gidila ki bom siu ka khajna ki don ki kendon ki bala ban pensitom ki gidila bad ki bri ki bom siu ka khajna kat kum ki kendon jo ka ai tingim la ban sothu ke bala pelong ya ka taxation department ki officer jo ka taxation department bakin
wanra ya kani ka one time settlement scheme ka ban map ya ki khajna na ki ni ki petrol pump owner la ni ki traj petrol pump hatu kani kamlong be an ka jingle jong ka taxation department ko pen khen ki kendon ya ko sarkar hi klasna ka ba ka bangimla ber suthu kolong ba manu banyo anong lama kani ka jingbap shispa khnai san klur tingka kamde ka pisa ka berit ya ka jala ka berit ka jongi hatu onyo anong don ayu shalendet jong kani garaya ka bakasoka lani ka taxation department hapo ka jing alam jong minister in charge jong ka taxation department kilashim nakaliang jong kaseng ngi persajur ya kani ka jingle jong ka taxation department bat menta kasingi ka arku artring ngila pha ka dorkas sha menteri rangba sha usumbut menteri rangba ba kumjuru sha taxation minister James ke sangma ba kide ban pensangi no mardo ya kani garai ban pentri kam ya ko OTS ya namata ka VAT ya kini ka aspa live hotel gi petrol pump namar kani kan wan ra ka jing ta ka jing dunong ka bakhraw ya ka jalai berkoi namangilai ya ka OTS scheme ka ba pentri kam namata ki electricity bill ka wan ra ka jing dunong ka bakhraw ya ka MECL ka bakiladu de ki spa krur tengka bat ki bayo nong hang tu ki de tang industries ki bahya bat ki we ki brio ki bado penon kam electricity la nei khalai tikani ka OTS scheme ngisngo bakamya hab nalo ba pila pentri kam ka MECL ka power department menta pinwan rapat ya ka OTS man pentri kam ka taxation department ya ka ka kalau ka bangim la ban pediang ban akaliang jo kaseng ngibu ya ka jingdawa khma jo ka sarkar ka de ban pesange no shisndon ya ka de ka jing thmu jong ka